Kajing aseng ba jong riboy Presbyterian Synod ke ba arpun riu berolong ke balang Presbyterian nong thmai ke bahap hapo ke maubu pastorit maubu sarikrai Presbyteri haka khanyo trik ulber arja upsau kala kringi bobun ki para bangit jong ke balang blotu jegi pau hajar ngut kibla angnut ban yo igi jingbam mensim lingba tin bakhoy ublei bat ke bla pelisit ham segi bawan ban sakhi yaka Binong sam yo khubor jong ublei kentu yu pastor SR Pamsong haka jinga seng por shifo shiteng minstem baru pastor GPL Gado haka jinga seng por shibije shiteng no paisingi ringkat kisur kan ut sausur na samla ibana ki balang ki district ki presbytery bat kumju ru na kasinat bat ki ai benta langru shek samla ka nong jiri nong po presbytery maubu riboy presbytery iba kita ki presbytery ki hap hapo ka KGP sinat semngi haka jinga seng por shifo shiteng minstem Pastor SR Pomsyong lo pensngo yu hubor sepang ka longying longsem ke babha bat batay gi imlang salang bat aka por sibji steng no phai sngi Pastor GPL Gado lo pensngo yu hubor sepang ka culture ke bala penwandur da ke basat na kitab ke beningkong jung sim khat khendai hadu khat phra kani ke jinga seng sinat kala khring ru iki pai ba wat hadu jinga seng por sinru steng janmien balakran ni ka phang ka balang ke bapun so bha tangila de bela phare ai kete phang da pastor HK nong sap ha ka ba ki pai ba kumba shipo hajar ngot ya sha skor kete khubor lingbau te shakri jong blai ha kate ke ju ujia seng lawan bansaki de fraternal delegates na kiwe gi sinat kata na KGP sinat sami KGP sinat mingi KGP sinat pedeng bat kumjuru na ka Manipur Presbyterian Sinat bat Mizoram Presbyterian Sinat Hakani ke jing seng riboy Presbyterian Synod layo sawi nong sarai ubla pen khamti ne ordained pastor katayo pro pastor Shining Star nongrum kumu pastor mai bodai nagari boy sate Presbytery kiwe giri upokmat ki bolong gi nong thau an gi jala kanthuk yo kong amparin lingdo ba melba lingdo Dr. Celestine lingdo ba Meral Bones im ba Charles Marngar MDC kanthuk ba PNCM kong Magdalene S Molong bat barang kan sai kharbuki bat kiwe kelawan sakhi lang Haka kitab Genesis kalenong ka beningkong nyesem bo blay hadu nyusip ula penbena baka perthai ka maryang bat ki jing don jing em baro ki baula thau upen kut ya ka wei ka kentin bat kata kalong ka babha kane ka kentin kalong ka babha ka pen i ka pen shisha bakane ka perthai ka bangi im ni syong isa kalong ka babha Henry tang hadin katu ka nepor ka jing sniu bat ki jing thala ki yo ban ka serngio ya kane ka jing bha bat ka jing thmu babha ka jong blai lengba ka jing khaya ka pop ha ka dur jong ka jing bom ko ya ka hukum blai lengba u adam bat ka im kibla pen sniu dur bat kibla pen du ya ka jing bha jong ki jing penlong ki jong blai kibla pen du ya ka jing internet bat ka jing shop sup jong ki jing thau blai namar kumta ken kapa kumba da we bril ka pop kalap su she ka perthai bat kata ka pop ka jingyap kalawan ha ki benriu baro par namar baro kila le pop ong obstol pol ha ka shithi she ki nongrum san galanong ka khat ka bakhara namar lagi rengkang ubriu habamat ya ka jing im ka ba shem shitom ublay uloong hau adam da ka jing shitom men bam na baro kismi karta jome bada ka jing sef ka khmat jome men bam yokpu hadu ba men da letno na ka ne ka khindo Genesis lai long khat nyo hadu khat khandai kane ka jing im jong ka jing sha shitom
lani ka jing im jong ka jing shem shitom ki penlong yau briu bau hap ban yaksa ban ha ka ne ka jing im jong ka jing yaksa ka wanra ya ka jing yale ha ka jing im ban ha ka jing yale ka don ka jing ya thombor ka don ka jing le jubor ubala uim Henry bomla banyale uhap ban kaang ban uhap ban lenyar ka pop ka dei ka jingpang bampong ya ka jingtmu babha ki jongle baro ya ka bau khun ben riu ban ka perthei ka marian ni ha ban ya ut bayan ban ya le ka kubor lekot ka bangadon ban ya sam lang ka pedeng jungi agar ka step ngam pen syong nong rim ya kana ki arli ki bentah bentah ka pedeng kong kalong na ka kitab Exodus kat khat kalenong ka ban rim kat khat ka basam ka jingut lane ka jinglenya ka de ka jing penpau ka bami na syapo ka donut ka jong ka ka bakaan na syapo kami agadur jong ka jing kaan bat ka jinglenya kami ka jing kaan kami namar ka jing bankhia jong ki jingmong namar ki jing bankhia jong ki jingpang ki jing shitom namar ki jing bankhia jong ki jing kordit ka jing ut kami namar ka jing pang jong ka do bat kala rupan long namar ki jing pang jong ka mense Ngiim hagani ka perthai ka badak tan da ki jinglenya kane ka jing ut ka jinglenya kala ban mi naka nore kanu gadam kala ban long ka jing sha ban beng naka imlang ka sa ka jing sha le beng ka jing sha thombor ka jing duk ka jing kerdu ka jing ut ka jinglenya ka mi naka dau jong ka jing ya baitling ki longing long sen ka jing ut ka jing lenya kam kut tang ho khun ben riu an re ka perthei ka marian ka ya ut bat kalal nya rem namar ka jing im khwan men toy ka jing kwa la lot jong khun ben riu ubayu roi bat upa penjat pendu jubor ya ka Hagani kapor ngan yalam jemut halor ki lightly ki benta ki daw ki ba penlong yau khun benri balenya ka banengkong ka jinglenya jong ki batlon bor haki benta ki ba syakmat jong ka kitab Exodus 50 syapang ka jing syak penstom jong ki khom Israel habo ka jing sensyar jong usim pharo adin ka jingya ka jong u Joseph kalenong ka benengkong prahdo ka basipau lakeno bagane ka jing banben ya ki kon Israel ka long namar ba usim ubat mai jong ka Egypt udai bom itu yau Joseph bat yau senyang ubau la peno syakari Egypt kum wei nakin menteri rang ba ka jong upa la ne upa jong tau si kane kala belum tang ka dau ka ba pau syabah kat ka hima Egypt ka bakrau hakata ka por ka badon si bon ki riustat bat ki riusyampan kala di bandon ki jingi thuk khana pateng ki jaka lum thuk ya ki kot ki badon kam jong ka ing sim ban pen itu ya ki long din ya ki long sensya ki bala lai no halor jong ka nongrim jong ka jing bom kin mau lane ka jing bom itu yau briu ubla day ya kari Egypt la sensya don bor but yurat ya ki mrau Hebrew ki batlot bor la penlong ya ki batlot bor la penlong ya ki batlot bor banlong ka jaka yukjat an penkiu ya ka buram bat ka bor ka jong badon bor la kentong jubor bat la penkip jubor halor uduk usuk ki kentei ki kena ban penmentoy yalade shimat halor kini ki nongrim usim jongka hima Egypt ulat tombor ya ka hok long briu man briu
jong ki khun Israel wat ban persyan ban pendujat yaki nasla jong kaperdai kajing runar jong neusim kala penlong yaki khun Israel ban ut ban lenyar bat ban kaang namar kajing saja bat kajing kordit jong kajing im lan nyobeng yaki haka imlang kasalang kisah tombor haka yok kakot ki im kendoi jakpo naga benta bat penruspa yau sim bat kahima kajing yaimu yang boleh bangilong kinong syong syong jong kene keri kabla tip kum keri sensyar pai ba hakaba mangi kinong syong syong idon ka benta ka kongsan ka sensyar kada kat kum ka cipruitak jong karis kariti sensyar jong kari ban klet yala ka tenrai long breu man breu bat ka tenrai long ri long rat ke jong ka jinga tip len ka sedang ban sti ka yeng rasong ka jinglong hangame klem tip buram ya ki temen kisan ne ki bahalor ka jinglong runar bat ka jingkwa kangar ki long ka rukom im jong kene ka juk ka banta klem khen ya ki kelung ki kena ki kentai kena ikelasok pedung ha ka jingkwa brai ba ijli jong wasngu don bor ki nong wei nong ar ki syak tharai sniu bat ki syak subas sniu syak tangon klempoi perhat lane klemat chua ya kadau ne ka tenra ki ba god bor ki yo ban im ka jing im ka basngan andre upat re upatkar upat ba jong kari ki im hapdeng jong ka jing sir mensi kirimadan ki kelasok pedung nak benta ki wepat kat syabani let nyuan ngyo sneu ban ngyo itang ki dak sok lian bat ki dak mong bat ki jing ut ki jing lenyan akari bat kecatur kama ya ka hok kalau mau nongrim jong ka jing ikai ka jat riu khasi ha ka yo ka kot ka khai ka pat kama ya ka hok kalong kahikai yangi bangin khensang ban simtam ne simduna naka aka ka bomde hok ka jong ka tin ka jong blai ka pen ken mai ni ka proverb khat wei ka non khat ka pen kong kalong baka tarajur ka bersyukur kalong ka jing ijli akaman katarajur ka bersyukur kalau ke jing ijli hakmat utrai ki briu ki kenkor ya la ka jong bat ki buram ya ka jong ki we ki tip ban nyokor ya ka por lek tre lek ta kane ka jing long smur ka kentiu ya ka yo ka kot bat ka nang ka buram jong ka chat ki para bangen bi kamai ya ka hok katang long ne em ka bor ne ka nongrim ka ba ya lam ya ka jing im ka ba man ka sngi jongi habangi tre ya ka no kam langi dang ken mau ne em ban ken ba ka long ka pap ka sang hangi ban kum simtam ya ka ka bom de hok ka jongi lada ka long kum ta balai ngidang yo sngiu ya kajing ut kajing yam kajing lenyar kajong ki batlot bor ki baduk ki bakurdu namar kajing syak kini no jong ki ya ka hak long breu man breu ka badai hak kajong ki kadau ka long bakane ka juk ka bangi im ka long ka juk ka bau usim kinong sensyar bat kinong syong syong ki degi bong ken mau syu yo joseph bat ki bat itu yo blai Hakasit hi syaki Ephesus san kalenong arsan riulai upol wanra ya ki kendon ki balong kum ki mau bersiu na ka benta ban wanra ban penyo ya ka nongrim ka baskem bat ka basai haka jinya dei hapdeng ki hot jong ka long ying longsa
hang ne labatai ya ka kamram ka bakong san jong ukpa ka kamram jong ka kemi ka kamram jong ki khut ka kamram ukpa ka long ban ik ya ka tengah ban besar ya ki khut ka kamram ka kemi ka long ban burom ban yo kor yo tengah ban ri ban sumar ya ki khut ka kamram ki khut ka long ban burom ya lau ukpa ila ka kemi ka balong ka hukum kini ki kendon ki bau pol ulah kedeu ki don ka jinge dei ka bajan bat ka lewar pe bar hen bat pas ai jong hun khasi kharan ha ka baki khot jong kata ka longi ki shong saudong banyo sneu ya ki jing hikai shaphang ka akor ka burom ka lombriu manbriu ka jing hikai ban imsni ha ka kam ka duk ban ka jing hikai ka bakong san ka long ban burom yo briu ban jing burom yo play kane kita ka dur jong ka long ying long sem ka bo blay la thao ba long ba undang yai milenti bahkan long janai na ka por sa ka por baro nangi don la ki jong ki long ying long sem ba ni wan na ki long ying long sem langi wan na ka no ka long ying ka jingli ka ba mi menta ka long ba deng kane ka juksha ka juk ya be bat ka jing ya be ya ka kamai ka jing ya be ya ka jing nan jing start ka jing ya be ya ka jing im ka ba khamha ni ka standard of living ka jing ya be ya ka jing im ka ba khamsuk ka ba khamha I kumba ka the bejan bat ka benda tha ya ka jing rem ka bat ka jing saat jong ka lemu ya pe ki kristan ki aga jing im jong ka jing ya be la pen ya khlat ya ki mi ki pa na ki khul lang ya shong ya sa ha po uju utunum utendai henry shem shitom ban ya shem apdeng ki mi ki pa ban la ki jong ki khul ha ki ni kisni abaya ki kendon nongrim bas kem jong ka longi long sem kumbang isdang I kumba las dang ban penki bat weng bat ka lengwer pe ka bar hem lat he umja ka don ka jing shong sen jor bat ka jing pija jong ki longi long sem ki de ka ba shong sen jor bat pija ka longi long sem baki mi ki jing ut ki jing lenyar na ki tliu ying ki jong u David haka kes im u hapan pet yang rem na lau jong kun wa I jong u Absalom nama kata u yang na kajing pat donut ko Absalom habau kun jong u ra ya ka khongdong jat persat ya lau ngangit bakam don ka no ka jingmong ka mensin abaki kun ki jongi ki yang ya le persat ya ki kmi ki don ki long yeng ki ba ki khon ki ha ban ot balanya namar ka jing bom don jing ki khli jong upa ki don ki pa ha ba ki rung hai po ki ki sam ki rung kum ki sing ki ba kerhu ba penlong ya ki khat jong ka yeng ba ki shong rit men sim ha kin dong ka kmi ka ba dei ka deng jong ka yeng ka kelalong ka tedu jong ka yeng abaka kemi ka ai jing krishan jing ben slur bat ai sim ki khon ki kin jo shaprang haki e baro bat ukpa uslur bat yo ben sim ban le ya ki e ki ba kham krau ki ba kham ha ki ba kham don burom na ka benta ka jing bet jing bian jong ka long yeng long sem kum ka balang ka ka kamram ka jongi ban san dur ya ki khon ki kti ki jongi bakin long ki nong shong shnong ki ba paka ki ba dip yo bril ban ki ba dip yo play ladangi la ban sei ya ki khon dip bril dip play klemar tetin ka imlang salang ka jongi ru kan mat ya ki jing kerku kum ka balang in long ka mlu bat ka jing sha jong ka perthai ban ban bha ya ka perthai ka bala put ban ban yalam ya ka perthai ka bala sak kamalanti
siya kaburon kajong ublay. Ka kitab Chronicle kabaar nyong no khot ka bakhat saw ko ong lada ki briu jongai bla khot ta ka kerteng jongai kin pen rit yalade bat kin duai kin wat ya ka khmat jongai bat kin phaino na kilenti bomman joki gum ta te ngan ngeu na beneng bat ngan pen khia kari ki para bangin bi nim don lat da ku muai bat ban lat na ka perthai jong ka jingput ka jinglan lai tang kajing kelak kemud kajing thadur thamai la kajong kajing em kajing thadur thamai ya ka im lang salang kajing thadur thamai ya ki long ying ki long san
Sa
wangi banduai mitlaban sni Kung kain Cornelius Kabashakri Jing sup jing kmen kamar mitlaban sni
Nakatagawin pa kabal alum lang ikikinyaw tali. Ki ongya ka culture. Ngakali na kinong hikay, iba hikay, ya sociology, anthropology. Ongya ki, hagaktim kasi kamon ayo ka taga culture. Dan kiba ang kadustur kariti. Kata kade tangiwi punta. Kadustur kriti kade tang ka legal aspect jong ka culture. Kakamain jong ka. Na kadustur kami. Kariti kabaong ka constitution. Na kabagi long. Na kabagi kren. Ibudur, disaindur, ditrekan. Maka tak ada kekentin kebentuk lang yang kita baru. Nakakadaw kriyo start habang yung lahat may kedua yung professor hapo ka university jongi ka Central University. Barka po magi-interview yan. Ka viva, ka defend ya ka bangat ho mga. Don kibaong ka culture kasi kamde kabartip kibriyo. Ngaong kita kibat interview yang I am the right person and the authority upon my culture. Whether you accept or you approve my thesis, I am the authority. What I have written, I have defended that one, and the authority, you are the secondary. Come away, but interview. Sir, your thesis have been approved. You will be conferred a degree next convocation. Oh, sir, I will not attend the convocation because I'm a pastor. The culture cannot undertake pentas. Kawai kebagilan ini lagi santai lagi kandok jaga jintit jaga jintit. Ki sense organs. Bagi ki room segala kecepok jaga. Mereka don kebentak bersepok jaga. Pakataki ong yaka kebomna tangjoi. Pakataki dia spiritual aspect. Ka non-material aspect, jong ka culture, jong pi bat jonga, ko balong lew kiwe kibriyo, ke babun ka population ke jong. Ka ktin ke jong oble ka ba. Kam ke apostol ka no ka bakat niyo, ka dekat ka baat pun niyo. Ba oble nado banang kentong ka butai. Oh, ino, ya kadu kejat berpilih. Like a fight majority or minority, there's no partiality. Ya kejinai kejauh boleh ken bu kibun kibun boleh. Lalu ai ka way kejinsia. Bakata kadi ke culture, kabapalito ipi batyan. Bagay ka culture, kadi ka baya ay, baka baya siyem kalian. Manubala ban bodur, hakasiyem pat kraspa South Kuwait. Haka East India Company hasora, kaya iyo Thomas Jones, nariwes. Yung kasep company yung Thomas Jones. It is better for you to go back to England than to teach these peoples in this place. It is better for you to teach those monkeys on those trains. They are more intelligent than the local people here at Cherrapunji. Sakit kita jongi hakasnya paspa asal kue. Ke personality ke
jong phi jong na cái ông rên dê khmat jok ka bose bala balu I gi baki MLA badon burom jongi ki MP badon burom ke jongi kila ban sa shadow parliament Pastor bi am pam song ila ban kenma juga debate ke jongi apo hostel Serampur College bagi kop yo Kerala ki kop yo Bengali laban Gigi Swell udah deputy speaker John ke parlimen hadir di om pastor pamsong hingkira di Bengali the deputy speaker of the parliament is not a Bengali is not a Kerala is a Khasi kata kadi ke culture jong ang riu start jagar geri jagjak beri baru beri basta ada ampli kala di kumnu ke undang ban ke sentur jong ayo yo blay laga benda ke balang Krista pet ke history jong ke education agar ke jaj beri ke jong kamla ade ke balang ke missionary beri ke jong Wan ka walang Presbyterian, Sarai ki Grassroot Novel Primary School. Wan ka Catholic Mission, hari kasi janjay ki Bill of Upper Primary College. Pangilang kumni ka pangilang. Kadiga trelang ki Christian Mission. Pangilang kumni ka pangilang. Ladawan kano. Kajing sawana sharom shanem hagrik ismi magkaroon. Your culture has been invaded. We shall reinvent it. Because your culture has been diluted by the other culture. Di pedang kita tahu. Laban beriang bagai kejingkir ku kebau bela ini. Kedasa kuwe pakabar toang. Your culture has been invaded, diluted. We'll purify it. We'll invent it, so that you will be able to walk together with the mainstream culture in our beloved country.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Basta